Kersian pura kaliang persya ya ka sorkar halor ka jing thombor hapo pahalgam ong urahul gandhi. Unong yalam kaliang persya halok sabha urahul gandhi. Ubaya don lang ha ka jing yalang jong baro kiseng halor ka jing sya thombor ha pahalgam. Uloong baka liang persya kalaay ka jing kersian ka bapura ya ka sorkar. Bakan le ya ka no ka sinjam. Banjuba pahalor ketika jing penyap beriu. Kabala penyap hadu arpo perangut kibriu. Barok kila penramjur ya ka jing sya thombor jong kileno ha pahalgam. Kiliang persya kila ay ka jing kersian ka bapura ya ka sorkar. Banle ya ka no ka sinjam. Uloong habakren sekinong tok kubor. Habap haipat sya ki wei kiri. Na kaliang usim Jordan Abdulatu. U menteri rang badu ka Japan. U Shigeru Ishiba. Bad u presiden ke France u Emmanuel Macron. Kila yakren bad u menteri rang badu jong ka Rui India u Narendra Modi. Bad kila pensngau ya ka jing sngau lem sakito ki bala klatno. Ha ka jing sya thombor ha pahalgam. Ong unong aiktin ka MEA u Randhir Jaiswal. Henry ka tolong kubor ka bami na Pakistan. Layo i baka Pakistan Army kala penbun ya kisipai hakaliang jong u line of control. Ong ki tolong kubor hadin arsi baka jing thombor jong ki leno ha Jammu and Kashmir pahalgam. Kala penyap ya arpo nriu lani arpo perangut ki beriu. Uhai sipai jong ka Pakistan ujian Asim Munir. Ubalap takru ya kisipai Tenkops. Ki baka jaka trikam jong ki kadon Harawal Pindi. Bakin long ki bahusir bha. Lap takru ya ka Sialkot Division. Kabadon bej hakmat jong ukapud international. Bad baka jaka trikam jong ka kadon hakujran wala. Bakan long ka bahusir bha.